Pensyai Carlos Ancelotti ya kajing bam kan thop chang ya Neymar jar ha ka squad list jong kari Brazil na ka banta ki arteri ki jinga lakai ha ka jinga ken rung chaka FIFA World Cup ni pedang singaw ba ya pi barok ki paralok ki baju singaw tenan ban page ki video ha ka ne ka channel ka jing kerpat ki paralok ki bampa da ban subscribe la da singaw tenan ki video ha ka ne ka channel singaw ban yon ya utu subscribe button Carlos Ancelotti barang shushim thamai kum coach jong kari Brazil ula pensyai halor ka jing bom dan jong Neymar ha ka squad list jong kari Brazil na ka banta ki arteli ki jinga la ka jongka persya ya ke Ecuador par persya ya ka Paraguay gila banong ba Neymar jar ulang player ubas nu boktam na baro kirang ya la ka football hasat lak jong ka partai la banlen ba Neymar jar ulang shisha urang ya la ka ubakan sai ubatubet hado kata ubadan shisha ya kata kasab bat katalan handrai kita ki eke baro la khang la no yaki daga jemun saw kabaka kabayay ban yau nakapor siya kapor Neymar jar uladan bentalang bat kari Brazil bat ulay yelak kay kado nakabanta kari jong kata na do usnam arhajar pulay ha ubnay Oktober ha kajing yelak kay persya ya kayu rekwe bat na do nang tahi kajing mensaw kalaban sa yau kat hado ba uklam la syuban yelak kay nakabanta ke klub jong bat kumjoro nakabanta kari jong bat uluan pai biang syaka football ha usnam ubaladam nakabanta ka klub barim jeng kata ka Al Hilal handrai udang ya peteng ban mat ya kajing mensaw ke bajuan biang bat kumjoro ya kajing ha kajing ko jingkhia wala ulala ban yela kai nakabanta ka klub batamai jeng kata ka klub Santos ha ka ne ki banai ki baladam handrai kadang shimpor pat ya u ba udman pai biang syaka national team jeng kata ka ri Brazil kumta halor ka jingbom dan lang jauh hakathop jong kari Brazil Carlos Ancelotti ula ongkomne ka jingbom dan lang jauh hakathop jong kari Brazil kadai ba udang shuwan pai na ka jing mensaw ngala kren ya Neymar bat ngele menjot lang ya kane ngasyan ya bat ngakeng ba suwan pai hakata ka best condition syaka World Cup kidang don show kirang yela ka ki bekan sai jong kari Brazil ki bom don hakane kathop kita kidai kum Jolinton Rodrigo Ederson bat Meliato Kublai Shibon ya pi barok ki paralok ki baju singaw tenan ban page ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakaway ke video Kublai Shibon